ban kham pensuk ya kalet kawan jong di paiba ka any right kawan ra shapi ya ka app pathamai ka ba phila ban download na Play Store ka ba kerteng ka any right rider ha kani ka app hidon bon chat ki kali ba phila ban jet kat kum ka jingkwa jong phi kum ka bike ne scooty ka auto rickshaw taksi kamai bat ka tourist taxi ka ba phila ban le chadu Guwahati airport phila ban book lingba kani ka app om tang haslong hanrei ha baro ki district na benda ka jingte bakhambania phone haune number 8416069241 namar ninyokor ya kapor jongpi kalat kamai kumbah news pa tingka hadu siajar tingka sisngi yaki banyak bike ne scooty auto rickshaw taksi kamai bat tourist taksi phila ban download yakni ka app any ride captain na Play Store bat sapendap yaki jingdon kam kum ki kot kisla kat kum ka jingdon kam lingba kani ka app phila ban register na keleng gajaka kabaha phapo ke jala Meghalaya na benda ke jingte bakhambania phone hau new number 8416069241